Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Khun jong Mukesh Ambani katau anan Ambani ulas sedang ban late daka kejat ban late ya kata ka padiatra na Jamnagar Shadwarka shaba undap laipos nam karta bat hapedeng jong kani kejing late lenti jong u ulas sange ban pelaj im ïaki syiar ki balakit daka wei ke kali tempo lasan sengi menta u anan Ambani ula late kejat kumba shipau kat ar kilometer man kamit hapedeng badan ki pulit babun ban late sam mandir dua kadish ha dwarka ban pan ya ka jingkar khu shwa ka jing si kha jong u ha ka shipau torik jong niu banai batru kani ka jing let kejat jong u ka long kumba shispa 4 kilometer hadu baun poi syakata ka jaka ka ba usdang nadu ka arpu pratarik jong u banai march jong niu snem arja posan hakani ka video bala post step bah layo i ba ula bat ya kawei ka syiar hajan kawei ka kali tempo batru ka bakit ya kini ke syiar hakaba ulapha ya ubabot jong u ban pelat ya kini ke syiar baroh ulapha ro ka baong baun siu sha utrai ki syiar khanang ban yo ban pelat im yaki batru paun penhe pensan yaki havantara ka balong ro kum ka jakari yaki merat bay yo bat pynlait da u ka balong kum kata kam animal rescue and rehabilitation ki Ambani kabadon ha Jamnagar ladan baong ru bai kini ki ars pasan pautli ki syiar la Thied hakador kaba arsha baladi yaki tangba kiwei ki don ki balakli da ka baong banakadaw hadu baki klaro lari hapo kani ka bantara te kadon jingmane em yakini ki syiar bayo ki syabam hau kini ki klah